ka AICS haki lai tili ki jika hikai bantip yakakor komputer hari Bhoi district ha Nongpoh ha Sning bat ha Bhoi rembong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade phun shangi tang kata rengi diru yakakor komputer hakador ke babit bat kimar ki batip top na kapor sakapor laju yok ban sakhi ke jingla jongki Longkmie ban lum ban lang yelagi para Longkmie dag ba penrung syagi kenhun jongki Longkmie ki belatib kum ki self help group ki badan ha keleng ki Shnong ki Thaw ki ba lengba jongki negi self help group ka sorkar ru ka pli kalat kalenti bekin yok ye ki ba bun ki Myntoi dag ba shimram lengba ki negi group bat sengkam lajong kene kalong ru ha ka weina ki cluster level federation lane ki CLF ki badan ha Bhoi district ya kebalatip kum ka jer kesiar cluster level federation women SSG multipurpose society limited ka bahap apa sning CNR di block hane kesngi kata hak arpulai trik risau arjar arpsau kene kekenhun kala penlong ya ka general meeting ka ban nengkong jongka ha ka balwan bani bynta de gidkhot jongki SSG beper ki bahap apa kene ke CLF hagane ke jinge kendu lala ban sakhi ke jing nangkiu jong gidkhot ki SSG hadin magila pensngau ya ka financial report jong kene ke kenhun ka balajan kot shiklur tengka ke jingdan pisah bank account jongki ka balengba kene ke pisah la airam shigi para dekhot da ka bakhain da ka sud batla ban kedau bagi dekhot jongki SSG beper ki bashimram ki jusiu khut ya karam jongki bat kene ke penlong ya ki grup jongki bakin nangkiu na ka wai kesnam shakawai pat kene ke jingya lanti jongki kenhun SSG bat ke jingla ban Thaw ya ki village organization bat kum juru ki CLF ka delengba ka jingkit khia jongki Longkmie ki badan hadu shispa Tylli ki SSG na ki khatsau Tylli ki Shillong ki badan sikne ka thain bat menta ki ne ki SSG ki ladan hadu khatwei Tylli ki village organization ki bahap hapo ka jer kesiar cluster level federation women SSG multipurpose society limited kini kelapan kemenru yau MLA katanya uba Charles Marngar bolwan poi hekene kesngi kumukongsan bat haba ajengkran ulapan kenmau ilade da kebayitu kana halor ke jingya lanti imei jong u ha keban penbit penbiang nya kijingdon kam jongki baro shipara bat penyesrim banalor ke jingbun kam hagikam SSG ki Longkmie ki bun kam ru ha keban pet ilagi khut kikti bat ilaka yeng kesem nalor uba Charles Marngar bolwan poi hekene kesngi kumukongsan laidon langru deputy commissioner ke district u Abhilash Baranwal u BDO komsning block uba Andrew Mertong kakong Lydia Malngyang ki nongkit kam jong ke CLF ki bekentup ya kakong Belinda Kenru kepada presiden kakong Iba Lawan Shwa Maupnyang kepada secretary kentup de ya ki nong ilam jong ki VO bat ki SSG beper nang tade lawan ro banai mensim de ki nong ilam Shnong ki badan sikne kathany lapan pun peng ya kene jinglang daki jingshan bagi drama lengkot ki balai bynta daki dekot jong ki SSG la roban kedo mana padang ki tegi shispa Tylli ki SSG ka donru gawe ki SSG ka badai jong ki badunat khotmen ban namar ka jing trihok jong kene ka kedhon ki badunat khotmen ka CLF hakne ka sngi ka lai daka khosnam ka bakarpang lane ka award ha ka bayi kini ki award lai ru isha ki SSG bat ki VO ki bala trihok yela ka kam bat ki basiu hok ya ka pisaram ha ka por ka babiang POEM hakane kapor ini member jong ke SSG wala daidon hapadang ka jingduna penban isna shibun ki jingsna ilawan ra menta ya ki sensar pa isna ka kuble shibun sar ya ka jing la jong pi ya ka ban samlem ya kineki award ki bakum ka CLF nilayo ya kaban penkre lang bajong kane kasni ke bamenta kila rung lut baro hapo jong kasih le kata kadai ka main point ka baki yo ya kane ka award but second point pat kadai ba kane ka VO kalala ya kaban penthai tista ya ketu ka CIF kabangilai yo hapo ki VO jong ni mensua por bangim platform ya ka CLF namar kumbangilai ong bangi hapan penthai sya ka CLF bat na ka CLF pila ban apply ram biang saisen te kane ka VO kalal dei ka VO ka bawan sakmadu ka bala ban penthai tista ja
kasih LF ya kane kasih IF. Tengah kerpat ya isar MLA jengi ba in subha ban pen ai ya kane ka award ya ka mau jam jong ka jing job bior tiang. Nama Longkmie. Sakaway pat ka SFG kabanyo ya kane ka award lang ba jong kane ka sngi kata kalong ka SFG ka bakerteng ka Shillong kalaway SFG na ka Shnong mau Longkmie pat kane ka SFG kalade ka way na ki SFG ka ba layat sa prang ya kine ki kam jong ka kumba pila yo sngew mene by way na member jong kane ka SFG layo ban aya ka success story te kane ka SFG kalalaro ya ka bantre ya ki kamda ka ba ka simram bat ka siutista ya ki ram ka ba ka sim tengai I request DC to hand over this award to the SSG Shlem Kalaway SSG Nongpoh. Kijing yo lum ne liabilities bang yom ka CIF fund mission yo nyo pun riu lang 8,000 tingka ka CIF fund return from VO yo 8% lang live riu hajar riu spa tingka ka share capital from SFG nyo pusan hajar plus spa tingka and ta ka PMFME fund 10,000 tingka ka startup fund Shillong nyo pusan hajar tingka ka opening reserve Shillong 10,000 spa 10,000 tingka excess income over expenditure live 10,000 kandai spa riu Bhoi tingka total liabilities lane ka baro ka jingyo lum klong shi klur riu lang live 10,000 tingka san spa khat kandai tingka assets lane ka jing pendut Longkmie fixed asset purchase during year san pulai hajar new spa khat new tingka loan outstanding CIF khat way hajar kandai pho khat way lakh kandai pho hajar tingka then closing balance cash Shillong 10,000 san spa life tingka bank kandai pho ar lakh pra pho ar hajar ar spa and pho pra tingka total assets ne ka jing baro ka jing yo lumba ka jing penlut ka long shi klun riu hajar life shi klun riu lang life hajar san spa khat khandai tingka tangkat ne kublish pun ngamla ban siu kaliang ye ki jing le baha jong pi menin ke sngi ngidon ke jing kenduk lang ki para arkmi e bar khoj ngadang keren ye kata mengidi ban buram namarba ngiyo tang sisien ye ime ngadu mentang 4 April ban le sim dawai ime 4 April namar balai namarba haban buram ngasi ong ye ki para ba tang ka baik haru ngimla ban siu tang ka baik haru ngimla ban siu yong ime yang ye melilei dap khandai benei wa khare dap khandai siteng ru khare ya me khashi pho banai takadau kham he guru wa chas ngimla ban siu kaliang kadang go igasin ha ko bangi ngiduk ngi jenjar bah imei jonga marbapang ipa iam mdon pisashu ban siubil hospital ayomi na hospital ha kendong iam bat kadai kasin ka banga ngayo banong kimat jong pi ko wei kisngi kin salong mau mai kaya ka mga don banong ye piro gilong kami baro ibadan ngani ko por ngatip bunsin piam bunsin pipat ke donut apa pipet ye ke yeng pipet ye ke imlang ke salang pipet ye ke jinglong jengman baro ringa kwa banong ipi lengba kani ke skim ke kerpang jong ke sorkar kalau wan rak kenang ke ri India baro ko bai agawi ke sngi pin sakemen ban ngin siyo i ke jingpernai bada agawi ke sngi baro ki jing e kin salong maulan nai maphi ki Longkmie mdei ba philong tang ki nong kha
mdei ba philong tang kinong shedja mdei ba philong tang kinong pe ye yeng kesam ndai ng sokman bakat kum kini ke vision statement ka badon hang ni kata kalong ba kini ka statement vision statement jong phi ngiu i hang ni phi don ke jing ang not ban kin tiu ye ke jing ko jing kya ye ke kam pen roi ye ke kamai ke kaji ban ye ki wei ye ke imlang ka salang ye ke jing tei be ke jing shna kini ke dei ka thong ka ba phi bu akhman imla ban len ye kan mau menshwa permengadang stang ban mi prathei ban ile election arja khan ru haba lei bi shigi shnong lei program phi bat ere gibru giba le stai rei menta ongkong video kat be phile shigi shnong philap na emba ile style ba mentang ni wei na pering jongi pi pernai itaba nomor boleh iwan lagi jing jansem arliang srek denem ban yu i ya ke jing kala ki shnong ki jongi yu i ke jing kala ka kot ka kya ka temri boy jongi ngi thu ipi kong i video la se pimtep haki por man shwa mo pakhai ngi kare ki shnong jong ke jing pang ka them jingpang ka bagi jingpang kisho bagi wei kita nrei sokmen ba mentali leikum ka wei na ki district aspirational district ngiyo sibon ki jingerap ki skim bat kerpang ro nagani ki skim ka ba yo sngewbha ka lalong ka jingkerku bat ni i ki don ki jingkla ha ki shnong ki Thaw ki jongi kalong shisha ka jingkeman ka ba kraw ngiyo i ka ba penmi ye ki nongkren nagani ki bo ki jongpi ki penmi ye ki nong yalam ngiu i ke jingkhut pat kala dei shisha ke jingte ye ke jai ban riu kade ke jingte ye ke jai ban riu namar ban te ye ke jai ban riu mdei tang ban superta pi i ke e ke ba kwa ban ong ne ko long ban rat ding khong ka don kam yengi bangin stang ye ki jingbe ban rat ding khong ye ke jingdok ke jingkerdo ka don kam yengi bangin stang na layin ngasi ong hi kini ko wei ngaku mukpa jong ke konsensi ngasi ong kini goi ladangi perta jai penrio lada sha jagi kon na ying te kam dan jingmot kata gade mga shai kran dia ngasokmen hadu katakta bani don lang bat phi ngasokmen ban yu i ba phi o pisa hadu shikror ar phowei lak bahe ba ka pisa ngaga skim mele jong ngaga dei tang ar kurusteng mata snem ngan mata ngan seperlai kitin shikrur tam hamuni panai November ka tio banengkong dengan pelait saki wei ki skim kalalut ta khen kala he ga jong phi mo phi tang khat saut li gisnong phi shikrur arbuwe mga shispa san pelait li gisnong ayo artro san pulak la he bun ga jong phi. The government has started to depend more and more on the SHGs as well as the village organizations, not only as a medium of development but also as a medium of social change. So the realization has come that women will not only be a beneficiary of the development, but they will be the main drivers of development as well as they will be the main drivers of social change. So as my video has already informed you that we want you to take ownership. I'm glad to share that you have a very capable BDO in place who will provide you all the necessary support, whatever is required. As Deputy Commissioner, my role will be again to supplement the efforts of my BDO, of my project director and of the MSRLS team. Standing on this dais and having the privilege to attend your first annual general meeting, this one simple message that I want to convey is that we are with you. Whatever you want to do from the CLF for the upliftment of the people, for the development of the region, we are always there with you. We have your back.
please take the initiative, please take the ownership, whatever help you need. If it is in our capacity, we'll provide you the same. If it is not, we'll pursue it with MSRLS and the higher officials of CNRD department in order to ensure that you get the same. We also have with us Honorable Local MLA, and from what I've understood, from my limited interactions with him, I have found him to be a guy who is extremely approachable, accessible, and will be happy to help wherever he can. So sir, wherever our office will face certain obstacles in providing whatever help they need, we'll approach you and will ensure that we'll try to get it done through you as much as possible. So again, without taking too much time, congratulations on the first annual general meeting. My video, he informed me that the entire function has been organized by the CLF itself, and we adopted a more of hands-off approach so that you get the ownership, you get the entire hang of planning such an event, etc. Day kajing one lem kajong pi jong ki SSG lem da day kajing one snok ti jong pi kum ki VO. Kane ka CLF menta kaba lab teng kini ki ya kane ka shatri ka jong ki hapo jong kini ki khatsau tuli jong ki hapo kini ki khatsau tuli ki Shnong. Kaba kentop ya ki shispa ar pautam ki SSG but palat khatwei tuli ki VO. Kalong ka body ka banyalam ye pi sya kata lenti jong jing shy kumi SSG pilong tang iwe member ibarat tam unit ibarat tam tambah ba P1 ringkat hapo ka CLF pila ban le shibun ki kam ki bakraw nganum kwa ban kran palat akan ngasngin mga sotu ka program ka jong kidang bun kinong kran khmat jong haru kiban sa kran hadin jong ha kay kabangan ban ka ni kapor kumu video kalong ba kum ka CLF pilayo ban yeng mentah laki jat pilayo mentah ban seng yala di pilayo mentah ban register yala di kum ka society ka syong sa hapi mentah kumno pin tray kam pade yaki kam ki ba pi bidi ban le nakani ka society ki SSG mentah kin kmi shapi kin pet shapi ka CLF ki VO mentah kin pet shapi ka CLF ka syong hapi ka CLF mentah kumno pin lam lenti pilong ka kme jong kini ki groups ki baper nakaliang jong ka block nakaliang jong sarkar ngila facilitate hakitu ki snam ki balalait ban ngila yarab ban perform kini ki SSG hagatu ka por bangi form kini ki SSG ki ditang ki micro financial institutions tang ka kumki kirukom ki ban yarab yapi ba penshim ya karam la ne bani airam hapdeng jong pi tamamenta pade kani kala along palat kalau kam kraw bani kita ke micro financial institution pindapai kan report ke bagi dang sudap ai menta ka fund ke jongki kala palat siklur bari mangi kinong troy sarkar ngana tray hadu la sai ngana song thai ngana mlang la dol no siklur ka account jong account jong pi menta ka lang siklur kumno pinan kami kan ka fund ka song happy menta ka song happy pade ba pinan kami ka jing start bat pinum ailat ba ka jing pensoi ke banabar dan ini konono ko jing perkat sneo ko banabar kan yo banwan bandrung hapo maladabi pinan kam baklai ne ka fan piso thu kam de ka pisa ka jong pi ladabi pinan kam baklai ne ka fan kita don rupat ke repercussions kita don ke bangi na ka an pading sa haban le ya bangi nom kwa ban le pidan ka ne ka ya ka ne ka fan ka kti ka jong pi haban pinan kam bai ne ka fan pentelun susu airam happening ki para Longkmie happening ki para SSG kani ka fan kana de lamang kerpang nak benta jong PWP ba pinyo ban seng ye ki kam ki jam ki jong pi pinyo ban penroi la kalong ka rap karyang ha kalong ha ka than ha ka su la ne ginu nu ki dukan ibadani jong pi kani ka fan kani nak benta jong pi la da pi kindu ki jing e aying asem pimat ki jing e ki jing shitom ki jing ya breu la ne ki jing shitom ki ba per kani ka fan ka ban yarap ye pi tambah apa pishemi kini ki fan pada kadi ke bentar pada joki pen pai yang pada ka fan haga por ke babiang dak bat basil eta ka sut ke baduna ke batang shitingka ma ba pisil pada kani ka sut ka kha pada pio ban pen karoi susu ya kani ka fan ban nang pen ton kam susu pada karu kam ba khamha susu ka CLF menta kam de ban kut no tang ka ban sutrai tang ha kini ki khat sau pili Shnong hade gadi ban pen yar lagi jong kitab niang hari ban spread yang lagi jong ki wing sekini ki jing tray la jong baki pajba baki kin ong sha ba pilong kata nuksa
pilong kata ka example na kabanta jeng kiwei anada pilong kanuksa jeng kiwei ngangets kem ki pa baro hi ken pai kman che kini ki CLF ki bengi don ha blok jungi pratli homestaying block di tang homestaying block kebedan haduk pratli ki CLF kiwei ki blok menta ki dang don ha kata ka lenti ban nang ban form dan dia ban create kini ki CLF dia ha blok jungi ngilan don lupa kadai ke jing Longkmie jong pi ki Longkmie jong pi ki SSG jong pi ki Longkmie baro ban wan chakmat ban shim ya kane ka kabu haba pila shim ya kane ka kabu make use of this opportunity ma pi baro khaj fide kita ki agents of change pide ma pi kita ki nong wan ra ya ka jing kala om tang haying asam hedai haga jing em jong ki wei pat ki para Longkmie haga community hi baro ko wei haga em nang salang hi baro ko wei ka jing kala kan one day na pi ni i haba ka Longkmie ka Longkmie start ka ying lano ka numpra kot baru ko kata ka tin bat baru kha hi ki ban kata ka kentin ka Longkmie ka start ka pentik na bagi khun ki jongka kinum thia klembam klemdi ka Longkmie ka start ka pentik na bagi khun jongka ki yo i ka jingnang ka jing start ka education ka babiang bat ka Longkmie ka start ka pen bahadin maka yang kesem jongka kalabiang kumno bagi para marjan jongka rukin biang kumno bagi bahaying kesem jongka kumno baga community ke badan hasa ha ke imlang salang kumno ke imlang salang kan roy lang ringkat baka yang kesem dei mapi ki Longkmie ki belong kita ki agents of change kembang ala ong menta but kalawai kadan haka kiti jongpi the future is yours it depends on you how you utilize it the opportunity pila don menta ka nakaliang ka blok ngilong ki bakloy ha kanuno ka por bengin facilitate ki jingdon kam ki jongpi pikwa ka support ngingin don bet ta mangingim la ban betin lenti pi baro man ka por kadan kam pi pinan kam ya jing start la jong kumno ban peniyar ya kan ka CLF ber ki jing trai jong ka bar ha kinuno ki cap ki ba pidan kam ka support jongi ngin long ki bakloy bengin wan ban yarap ya pi Milan ki VO bat kumjuru miladan ka cluster level federation mengala ban federation chu kini ki cluster level federation kini ki SSG sorry de kai ka ba ka ba ngayu i hang ne kan ni ka umsning ka block umsning ka de ka block ba ding kong do ban saturate CLF formation ka momot bang gidan kaman form pratli ki CLF da ka ba wan ra ba ro khot ki SSG ki VO ha pa kini ki CLF ba ka Shnong umsning ka de ka block umsning ka de ka bening kong tam ban reach ka ni ka saturation ha be de ka CLF mentaru la dan sekiwe pat ki block ki bangi la ban poisha ka ni ka thong dia ngakwa ban ong ba ha ka be de ba ka saturation ka government jengi ke state government jengi mentang ngila dan saupo prahaja news pa san pratli ki self help group ban ngidan ru kini ki special group mo kita ki elderly le ki PWD ki people with disability hado shi haja san pu southly de henry ka thong ka jengi kampat kot ni perkhat ning kong yang kelakut ka tu ka saturation henry em ka thong jengi menta kalong chuwa jong march hajar alpusan ki kwa babaro khat ki eligible women bani ka badi ka sing self jong ki kinthai baro khat ki belong ha po ka khat plus nem sheneng ki belong eligible ki nei ben form ki self help group ka ba ka target jengi kalong menta bangin dan shilak li ki self help group ha ka ne ka state ka jongi shuwa hajar alpusan ba ka ne ka thong le se ka banga kwa ban bo ha khamat jong ka CLF ka ba haba pio ban celebrate ekani ka first AGM jong fi shime ekani ka thong jong fi ban penrung rut iki Longkmie ba ro khat ba khat prasam shineng ha po ka self help group shuwa jong umar 4000 pusan bat akwa ban om de mo form ki self help group kumjuru ban lingi ki support bank Shaka bank nam taka bank credit ban ko ban ong ba ka CLF ka bala ban complete 100% ya kani ka kam nyo ban ai ya ka award na karyang jong ka SMMU office tinga kwa fi ba pin plan ha ki plan ki jong fi haya kani ka bentaru tingila yo pi ka vision statement ki blabu ang tay jong ka umjer ksial kita umjer ka vision statement jong ki la bolot ha ki bentabal khot ha bedi ba ka health ka livelihood ban knu ban wengi ki jing sngewbha ka Shnong ka education infrastructure right and entitlements kini ba rokhat ki dai ta ki benta ki ba ka CLF klabo kum ka vision statement jang ka ba kan train ha ki next 5 years
Te gila dan lu kini ki annual action plan bagi business development plan ki bakin sa present ne sing saya discuss bahasibet ban yo ka approval na kaliang jong fi ki para member jong ka CLF ki dan hang ni ki self help group te kabang aku abang kentu fi kalong ba kini ki plan barok khat ki bangi kila ka CLF isi kila shnamo kila penbiang kadai ke plan ke ban ke bynta jong fi ki self help group an ai ki jing shakri fi ka Shnong ka Thaw bakidan bakani ka thani barok ko wei te kabang mo nong kalong ba barok khanya peng jong fi dan ka jong ke bynta ba phinya trailang ndai dang ki EC member jong ka CLF ndai barok khat ba fi ki members pihak banya trailang banya ai ka ti ka mon ka ti ka diang jong fi khnang ban pen erlong ya kani ka plan ka pa ka CLF ka labu kumjuru baka CLF kan petling ba ya kani ka ki business development plan ki jong ki ba pher ki ba ki ba bon ki ba ki lashna ban pen trai kam how new stem uban wan ya ki ba phi sa yo ban approve ha shibet ha ka business session aku abang kindet habedai baka CLF teng ipek ke CLF kidan ki brio men ha kani ngidang ki cadres mo ki bangyang ke CLF ki perkhat baka dai tang ka office bar ki shong ki brio ha ka bar kata ke CLF ndai kata kam dai la pelong ya ke CLF ki lightly ki pillars mo kita ki pillars ki paya bagi kita ki paya ki membership kita ki operation ki bade kita ki staff membership bade mafi bar ki self help group members ki badan ki sepakat kendai ki self help group ki badan hapo kani ka CLF mafi fi ki members bar kumjuru ki operation bade ki staff bar ki cadres bar ki dan ki bing on ki governance ni ki EC member ki ba jong ka CLF ki bar ki office bara bar ki subcommittee habang ong kapaya pihak ban sebut ho bahai kani ka bamut ba kani CLF ka yang hor kini paya la weu paya utlat ka CLF kanum la ban trekam kum bakade ban lo mo te kamut baro lai tili kini ki paya ki hab ban trekam bon sien ni shat petang shi ki EC member bakin pen trekam ken pen telun ni ka kam barokhat ndai ma fi ki SSG member fidan ka fidan ka bynta ka bakrau ba ha ka bai dai ban pen klanya ka ni ka CLF kam tam ma fi pilong overall min ong ki GB mo pilong overall powerful number ba shibun ki plan jong fi pin approve bar kumjur fin ai ru ki ya ka jige trailam jong fi ban pen urlong ya ka thong ya ka ni ko vision statement ka ba ka CLF jong fi ka lawan ka kala bu khamat jong fi tinga kwa ban ong phingi kum ki bring was kwa ban ai ha ka CLF ong lightly ki pillars kare ka hol ka CLF kini ki pa songka te barok hatli kini ki paya ki ban tray kam lang kumju kumah ka ngashka ban ai nuksa ni ki brio mong ilong ko mengi shat ni klain barok ha ki bynta jo kemet jongi ki klain nang la datang ka kti ka tlot mla ban function bha la ta ka kejat ka tlot la ni ka do ko bynta jo kemet te kumju ru ha ka CLF barok ha kini ki pas ni ki pillars jong ka CLF ki ban tray kam bha Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai